Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki patba na Lapangap kini kendu hakmat umot Kiang Nangbah kebadan Persya Civil Hospital Shnong ringkat kejing sendan ki seng bhalang bandit tur Secretariat. Hadu lai beji no phaisngi bana thoi ha khubor ki patba na Lapangap kimpat poilut syumot Kiang Nangbah namar kejing jur kejing theng kali ha Shnong. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom kejok ke bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka job ki urlong, but ki kalalong ka shisha. MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.